lagari benyap tu kabian namar ngati kena pengnyesyam balok kenrat jong mo se ka jing MP ka jama kanong tatong ba san snem na tip ka pathai ka bam don ka patap ka jing dom dikna jong mo se ka jing MP ka jama kanong tatong ba san snem na tip ka pathai ka bam don ka patap ka jing dom dikna uta ba po kam klau bani ke besaba te dang don nong sun pala pan utrai jonga ba jong pi dang don em don abang sap ye jing siu ba jong pi ka ba pi pi yo manu banai aso san ai aso sang sak pi pi mo slow ye jing siu tulop ye kana ikai ka ba po haru kata kata nanyo pi ka pat kan siu ka jing yap yo bangai kalong ka jing kemen te kum lo ganum kemen habi mei bat ilok jonga kilong ki bala mat yu try manta kila lat nagani ka jing kordet ka jing ban jonga jing shitam ngelong nom job haga kertang ka jong try jisu bat dei nomor kata kadao na po samrakhe ka jing yap kalong ka jing kemen habangi don yu try kadai kejala ka bakut ha ka jingkrong smosi ha ka tagari ka bapaho oh ha ka ri ka blai bakerku nrengi lompat ka ri ka bakerdo kat bangadang ring mensim agni ka slakando ngan sakhi ngan shakri yelong yelo jong ukanrat. Language is one of the important elements. For many years we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule. Don long sun pala panyutrai jonga ba jongpi dang don em don uta ba po ula thanong yo satan ika pop pa ka jingyap Namar yang aban im kalau Chris bat banyap kalong kajimentai. ladang ni long sisa kita ki ba yang dan bantau trai ki blar ri ka buram ka jong trai uplay wong kuno kitab Deuteronomy dan ang kabar plan ni puni dekat meningkam dekat sah nganter khu yame kat ka baga kti jome ka kta anker khu ka langkha jome ka bri ka jome ki jingri jome om ka ktin ka jong blai ni so sorong ni la ka jong ka jingem shina shina kongin le nang ni sakma dagam dagan ni ka ri ka ba et ka jong lagari benyap tu kabian namar ngati kena pengnyesyam balok kenrat ja ayu ya ka jala jong kom pom not ha ka jala jong ka dau ka no pangila tnai na ki problem ki jong ka ktin ka jong blai hagar kari kabam don jing pang jing shitam don jing yap don jing yam don jing sosi abaki umat utrai unyat